Kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli ru elma arwar kimat bakongsan jong khubor minta ka step kilong beteng ka jing slay hajala Assam Tripura bat West Garo Hills ya kendu kinong elam kari India bat Pakistan hakaput atari waga banyakran halor kelinti ya pilgrim kutno kalenyam beding klam jong karat joai bat ra ka England hakasin beningkong ya ka World Cup cricket area khandai hadin balap lim no ya ka New Zealand haka super over ka khubor ka babanya palat lak mut kibriyo kila shakta naka jingsli hari jaka thor jong rilum garu bat ki jaka ki bala shakta jor bah ki bahap apo damdema community and rural development block bat ka silsila sian arti block ya kite ki jaka bala shakta lep ako saw lapun mena ka sarkar kum ki jaka bala shakta tam naka jingsli tangha damdema block ki don hadu sanphotli kishnong ki bala shak tap telep ako baladon hadu san punyo wajan nyos pa mut kipat nong shnong gibla shakta bal hasal sela blok pan kidan hadu shis pa sauk li shnong gibla shakta baladon hadu nrifun rio haja saus pa kinong shnong gibla shakta na kani kijin shlei kini gibla shakta na kani kijin shlei kila benang kiu nama walau slap ula khamduna le kiwa kilang kiu bet nama bajol kejing jo slap hakiwe kiwe kijaka khamtam hajala Assam nama la raslei gawa barma putra ka khta ru ya krilum garu nagaleng minturang ba kejala ukonat ke sama ula her ke Shillong ba Delhi banyak kendu ya kimintri sarkar pedang naga benda banyak klen ya kibibun kikambat layo jintip ru bon panjing ngarap nak sarkar pedang halor kini klanot slei harilum garu bat kunju ru hangni hais kasil sesuai hak te gishnong balasak ta jol kibos insha district lapan kam laki SDRF nak benta banyarap ban pelat ya kibriu kibla sakut hagani ka ching slai bat kit penyalam ki syaki jaka bakham songsangan kajingjol pelat jong uslap kalapin slai ru ya bon ki jaka ha Assam bat kisurok kilinti kilajot lut ba habun ki jaka jong jala Assam nalor kini kajingta lasakhiru ya kajing syakta jaki jong karep kibla poin shadu sampau hajar hektar ki jaka tung kibla syatap hako katulong khubor ke thuru ba district administration kanap ngor bahaya ka Khasi Rangan National Park namar kani ka park ru kalarap bat kalabu jumaru ya kajing jong kimarar ha kani ka park so katulong khubor ke thuru bagladon halu khatsalok ngut kibriu kibala shakta na kajing slay haki absently district jong jala Assam kisipai kikin hon NDRF bat SDRF lemba kipai ba kidang herap ya kilanot kibangat ha kajing slay lapang samru ya ki tiar jingdon kam lemba kijing bam khulung haki jaka slay la sakhiru ya kajing wan jongo jong bon ki menteri ka sarkar jala balayo ru banyak ren bat menteri ka tanat agriculture jong jala Assam wa atul bora halor kajing khta jong ki jaka rep jaka yang jong jala ka jingtul pelat jong slap hakini ke asni baladep kala khata bahaya ka ya kibriu ha ka jala Tripura ba kala punthut ya ka ya yang jong kibriu la galon ha ka jala ni shabal ka jala ru katolong khubor ka ya thuru ba ka district administration kala debu hadu life outli ki jaka sa sipor agar tala lembat ki we di ki jaka bat kila yalam ya palat phau hajar rut kibriu sha ki jaka sa sipor ka district administration kala pungkam ru hadu khandai kli na ka benta bankit ikibriu sha ki jaka sa ba sipor balapan bet ka district administration district magistrate jongka West Agartala Dr. Sandip R Mahatme ulaya tu bakatangat kala aya ka jingtung lapai ba bakipai ba kiliban leksa no sipor ha jaka sa bala pembet katanat namarkat kun bajinglong jingman kasumyan katanat meteorological kala aji maham bahakini ka apsa kunta ki banwan kala bandon ka jingjur jong slap ha kani ka jaka ka jingalang jong kinong yalam kari India bat Pakistan kala long hinin kasni ha khaput atari waga banyakren yaki kam shinalunti ha katarpur kani ka jing shinalunti kan pinsuk yaki nong lek program jong kisik nari India ban nek shagotwa durbar sahib ha Kartarpur Pakistan ka balik jaka ba khatlu ban songthat uguru nanat kamat ba khmat banyakren ha gani ka jingalang kalong ya ka jing so lenti ha 0 point bat kat nuwut on sha ikinong program ban nek sha katai ka jaka ha ka por badan program kerpang katolong khubor ka thuru bakari India kanyakren ru ya ka jing sungsngan jong kinong program ha gani ka jingalang ka beding khlam jong ka rajyo wai ka basaw sni ka lapoy no sabakut hinin ka sni blay hapung kintang atnar kani ka leanyam ka long banbe no ya ka jingpang ka khlam ka sni wasme na ka imlang ka salang hani ka sni ladon ki jing leanyam na ka benta ban aingu ya utri kirot na ka benta ka jing ku ki jong u ya ki breu ki kalgam kilandan ki badon lang ha kani ka sni kinthop ya minti lang ba ka jala u konat ki sangma bat ki minti sarkar ba pher no lo chief justice Meglai High Court u justice Ajay Kumar Mittal bat ki we ha kani ka sni u minti lang ba ka jala Meglai u konat ki sangma
ulap light ru ya kokot bala aikreteng traditional systems of Jaintia community change and continuity hawa phai saka snikut jong ka beding klam hin ka snim kralong ka basong shit haga ba ki hajar mut ki khon ka nyam tre ki lami ba da ka donut ka bakmen haga jing sawa ka bom ka tangmuri ringkat ka yarisa ya kan hoi bat sha bat le kmen hakum gani ka snim hadin gani ha ka porjan mit hadin balawan ra ki atna na ka kuntot ba pher pandon lang si jaka bat la don ru ka jela kai kunjat bol ka blatip kum ka dat la wakor ka balong kum ka jela kai kunjat bol ka bom don dingul bat ya ka bol lasna da ka ding kuban chukun kamau ka ni ka jing kunjat bol ding ka de balasna da u malik pator na ka kur perbol kani ko khubal ka 1CP na ka studio jong ko All India Radio Shillong ka jingkiu jong ka jingyap na ka Japanese encephalitis ha Assam kalakiu shanyo funrewut hadin ka jingyap sa sanmut hanin ka singi ka jingkiu jong kibriyo kibayo ya ka Japanese encephalitis kalakiu sa laispa sa prangut na ka laispa lai pusaw ngut nadu ka singho din jong tiyo baladem kini ka sanmut kibalayap hanin ka singi kidi na darang Nalbari Tinsukia Kamrup bat Udalgiri district katolong hubor kaya turu baladon hadu si hajar laispa sanpungut kiblayo ya ka jingpang Japanese encephalitis acute encephalitis syndrome nadu kelalingkot mentaus nem bat kibayap kilapoy syadu sispa nyupnyungun nakalyang umintri kampoing jong kejala Asam u Dr. Himanta Biswa Sarma ulang baka sarkar jala kalashim kilat kilendi banyakun persya ya kani ka jingpang Japanese encephalitis hadu kalai photarek unailor Emilia ka Nongston uba Macmillan besar ulak kerpat ya umintri rang ba kejala ukonat kisang ma ban untuk lalem ya ka kamsna surak haput ka bala sya pinsange hak sarkar Asam uba Macmillan ulay tu baka jingte yak surak haput ka ban 1 kilometer ka de lemba ka PMGSY scheme na atya bari sya umsyak lasdang na do Risau jong usnang baladep handila don pat katukan ni kibliw na Asam kiblawan bernya mi kinong tre Khasi bat kajing tre galahap ban pinsangya no tat anda la tuklar da ka district administration jong ka West Khasi district kani kajing tre kala beteng biang ya kajing sinasrong kani kajing tre kala sa pinsangya biang hau yayong jong usnam ara khat khandai hadin baki officer lembat pulit jong ka Asam kala pinsangya ya kani ka kam bat kani ka kam hadu menta kala sakut klem pentre show Menteri ke Sarkar kami Independent Charge jong ka Sports and Youth Affairs ukiran Rijiju la pentip baon sa Sinaya ke India House ha Tokyo bat on bulut ya baro kita jingdon kam jong kinang ilakay sports jong kari nakabenta ka Olympic ka banlong ha Tokyo House nam arajar arpo habakran bagila patay khubor ha Gandhinagar ukiran Rijiju long ba mauhi unyalam ya delegation sa Tokyo nakabenta ka jingdon kre ya ka Olympic Rijiju la pentip ru ba ka jingbam nakabenta kinang ilakay sports kumbakwa ki coach bat ki jingdon kam baro on pendiang lang hakani ke India House uri juju ulong ru bak sarkar kan ai kajingburam ka papaka ya kinong ilakay sports uri juju la pentip ru bak sarkar kan sa ai ru ya ka pension sabaro kinong yo takma la kalong ha ka Asian game ne Commonwealth game ne Olympic bat sarkar menta kanang wat ya kilat kilanti banyarap ya kitu kinong ilakay ki bala juan ra takma ya kari bat kiba impat ha ka jinglong dog Hak khubor ilakay final jong ka World Cup cricket ka lolong hinin kasmi halot sa peleng ka England Persia ya ka New Zealand ka England ha ka sin ka baningkong kalayo ya ka namlado nakapapelim no ya ka New Zealand ha ka super over ka New Zealand ka balajit bantit ningkong hadin maglajop ya ka jingkenting pisa ka latit aspa sa huwairan bat haprat liki wicket ha ka sanpot liki over urang ilakay ubalatit bunran tam na ka New Zealand uday Nichols ubalatit sanran na kinyop liki ball bat kinong kawang bol kibla simbun wicket tam kidei uwok sepat ublangkat kibla yo marlai wicket kailan habawan be ya kathong kalapoy aspa sa pueran bat haplut ki wicket hakisan khotli ki over bat penpai sendon ya kajila ka sya ka super over ban raya ka jingjom ha ka super over ka England kalatir khatsan ron ha ki shi over bat ka New Zealand ru kalapoy khatsan ron bat hap shi wicket bat ka England kala job ban ra sendon ya ka World Cup da ka jingyo bun ki boundary ya ka khusnam man of the match la yo do Ben Stokes jong kari England bat ka khusnam player of the series la yo do captain ka New Zealand Kane Williamson Haka Wimbledon arajar khandai UN Djokovic ulajob barak sendon ya ka Wimbledon arajar khandai haka sin kebasan hadin ulap liam no ya Roger Federer haka jela kai ka bala poi shadu ka set kebasan haka ni ka jela kai ka balong hanin kesni ba ka balane hadu sau kentas samsan minit Djokovic ulajob ya Roger Federer dan nyon riu iwe riu sound riu bat khat lai khat ar bat rak sendon ya ka Wimbledon arajar khandai haka sin kebasan kumaj pun kemau Djokovic ulara ya ka Wimbledon haus nam arajar khat wei arajar khat sau arajar khat san arajar khat praban mentau nam arajar khat khandai
katu ko khubor kelakut kabawan Shopee nak studio jong ko All India Radio Shillong bat sakin dia por ni se so ba Delhi station nam ta khubor khtin hindi ha ka por prabji ba khubor khtin phareng ha ka por prash bawa kani ko All India Radio Shillong